Kajantia Students Movement mentagasngi kalau penlong ya ka program bekerbang hai East Janti Hills District, ha Conference Hall hai East Side in Hotel, ha kaba ka sengling ba ke Education Cell, kalau Pynkup burom daki memento bat ka pisa ya ki hinriungut ki samla pule, ki bana rilum Jantia, ki bala job ha ka iakop thoh shithi sha umentri rangba ka jela ukan rat sangma, bat ka phang pedeng jong ka shithi ka long, ka jingsha kta na ka jingsha khang doyong, bat shakta ka khayi ka peteng. Ki hinriungut ki samla pule ki bala job ha ni kajing iakop ki kentup samla shania bahashala na Jantia Eastern College Klirian karini lamurong ka bapule Hassan Academy Senior Secondary School Guwahati usifania dakhar ubapule ha Government Boys Higher Secondary School Chawai kini kidei ki bana katup season 1 but ki ba job ha katup jangka season 2 but kidei ki samla pule ki bapule ha kyang nongba college West Jantia District bakentup ka samla 81 sungo uyolang Miki thoh bat ka Pushpa Chetri. Kila dan baro hadu san pongut ki samla pule ki balai shimbenta hakani ka iakop thoh shithi sha umentri rangba ka jela hakaba arpho arngut ki dei na kathup jangka season 1 but arpho prangut na kathup season 2. Habakaran haka jingalang, u President Rangba jangka Jantia Students Movement uba Learning Star rambai, ulaang baka seng kalabu ya kabakum kani ka iakop thoh shithi sha umentri rangba ka jela, kalong banaga por shakapor, ka seng ka jiyo ya kibabun ki jing e jangki long yeng long sam hari lum Jantia, ki jing e jangki long kime long pa ban pa school ki khon shabar, shaki jaka bakham jangai nasionong, bat bun ki kena pule, ki hab ban shupap school no shiteng por, nakadaw ka jing shakta ka yo ka ki kemi ki kpa nakadaw basha khang gati doyong bat kum ka seng ka sngo ba ki khena school ki samla puleru kidan ka hak ban pen sngo ya ka sur halor ki jing e ba ki kendo nado bakhang ban trei doyong Shu uba el rambai ulaong baya ki shithi jang baro ki bashim benta hakani ka iakop ka seng gan sapan poiru sha umentri rangba ka jela ukan rat sangma bat ka seng ka khmi lenti ru ba umentri rangba unpuli ki shithi jang ki samla puli ki bala ai jingkran ki kinthop ru principal jang ka Jantia Eastern College Dr. Pervision Nongtudu u General Secretary JSM uba Roy Tre Dakhar bat ya ka program lapan ya du Education Secretary JSM uba Wilson RD Siangshai ki dokhat jangka JSM ki balaya dan ringkat lang hakani ka program ki kentopu Assistant Education Secretary uba Hey Hokmi Supo bat ki wei laya dan lang ru ki kemi ki kpa jangki samla pule ki bajab bat ki wei yu gi hayu ngasem the penman wa yu penman ni gini letter writing wa kwai wa UCM dan ki concern authority u pai ki gini sithi yong pi ki ye pen sniao pi ki ye kwa pi pen sniao cha sarkar lang ba pi ki kon control yo le se lang ba ki association ko per lang ba ki sen bahlang ko per chi bon teli na ang boy den ni ka jing kham moyong ta ba go ya ga yo ko kot to du po Jantia Hills re euro ka jela war kam ju le chabar the bon ki industries le tu em ga jing sakta ai ni isnem ku de dep bat kham tam le ya ki nong song chnong yo ga ni ga dong ga chnat ka yong i wara imja ha u moyong te de chemi le em ki thai yo ga ni ga dong yong i ku em moyong le re ka jing hier ka jing khang yo moyong man ko ka jing du nong ko kru hatu ka te nadu ki nong dai pathi ki nong dai kwai ku em ni tai na rata chara kiang pa na ki tai thai watau jo wan ra ki maret ki yong ki re ka jing khang yo moyong man ko ka jing du nong ko kru JSM ki jing to wa ka jing ta yong ka jing khang moyong pat kam ju le ka jing hier yong ka yo ko ko man na ki ni snem to ga ni ki jing thumu e ka jing ro ya ka sen ku da chim ko ni ka benta ka sen jam OM kam ha kawa waro ki kena nadu ki kena school hadu ki kena college pat kam jo le hadu ki nong song snong ki kena khru khlut wa to tip ki ya kani ka jingta yong kani jing khang moyong di wo pun man gi ya kani ka jing tho shithi pala la ni ka letter writing competition te yuluti mu Jerman apply kani ngalang ka sen hi ka le bo ye kani ka tong dan ye kani ka jumut hawa uman kai gini program mo thoh shithi cha ka sarkar lane langba UCM yong ka dan u sim sar ga jela ka yong i to nago bi ko por i kam ka sen i yakuni namta ki jing e i khon yong ga ri chai tia kam tam ajung to wa king takho langba
ki kmi ki pa la ne ki be ki pa la ne ki hayung hasam ki nong ba kle ya yung hasam mo plus ko ya ki kon gina ki nai da wa chami chupon ki complain ko mi wa ki kon krong I haden wa pendep ki ada plus dan la ne committee myo sari yu apply story kon live ngi kon ki jaga elemental but haden dep dual le kam jo haden dep jaga graduate le kapte kam jo chupon ba la di chimi laga ke statistic naga education department chami to kan mut kan hajamut ki kena score wa drop out naga chupole ete da bangse wa I hapun mani ya kini program wato ile do I mo kita ki kenhun sai mahalang tadi kita ki kenhun sai muyong uyaki yaksha namta upersiau cak skor yang sarkar hawa why not ete muyong hagadon ejuk wakani pile student MD ko ke jing iaki ke pras ne mbamut ko wato opi to pile ne biang ki haka daga thoh ne ga opi thoh ki ya kata exam la ne daga letter writing competition hade tim ni ya gani to pi ki student pile MP ya ka voice da kulom de pi wa thoh pi ma kam da ong ka sen to gani ka chithi woro na lo pi kin rumut wa yo yang jing job but plus sa ki tai ki vi ko po cha ka tong na om yu ai ya press woro ka chithi dang po sa chief minister